ubatrat bor ula ban yarap ya ubaklan bor hakano kanu kapor ni pedang singaba bat ai kublai pi sajasen shekane ke video ka jingkrapat ya ki paralok ki pampat daban subscribe singaba ban yon yu tu subscribe button ya pi ki banangwan thamai hakane ke channel hakane ke video ngakwa ban wanra ya pi ya ka jing ya thu khana ka ba ai jing hi kai ya ka jing jungi kum ki bru pangim dai ban pekpo lani ban ben ya ki batalot bor namar bachisen kasngi ngin sadon kam yaki patkila ban yarap yangi hakanu kanu kapor lingba keni ki kenten ngakwa ban wanra yapi yakawai ke jing itu khana kata kalong hapdeng using ublong usim jong kimran baro patkum churo shapang jong ka khnai kabalong kamrat kabaret bat ka batalot bor laong ba ladon uwei using ubakhlain bor bat ubolong usim jong kimrat baro uba senshar yakawai ke klau te kumta hakawai kasngi uni using ula cho samthya kumta ula thya hatrai jong uwei udeng katba uni using udang yo thya lawan kawai ke khnai ke baret kumta kane ke khnai ke klamdon ya ke jing shep ting yu kumta kala kyu hakamet jong u kala yale kai hakaba kala chong sentoi nakhle shatdong jong uni using kat hadu ba kane ke jing le kai jong kane ke khnai kala panlong ya using bon kendit na ka jing thia da ka jing bitar ula kam ya ini ikhnai hakaba ulo karhu kat hadu banda khiwin kata ka klau baro kawai namar kani ka khnai kala panthut ya ka jing yo thia jong using hakum kata kapor uta using ula barngam bon bamdo ya ita ikhnai namar bakala panthut ya ka jing yo thia jong u kat ya usim jong kimran kumno kani ka khnai kanot ban panthut bat kanot ban panwit ya ka jing yo thia jong u kumta hapadeng kata ka jing karho jong pat ka jing berngam kata ka khnai kaladap da ka jing shapting ka bakrau kumta kata ka khnai kalaong ha using kus em kanrat nga shapting singau ba se wat bam yanga bat plat yanga ngan om klet hero ya kane yo le se hakawai kasngi ngan sairap samanga ya phi kane ka jing kran jong ka khnai kalapan samut ya using namar usingau thu halade bakumno ka khnai ka baret kan sala ban yarap kat ya using ubakarau ubakhlain bor bat ubadairo usim jong kimrat hanre wala kataro using usngo sunai ya ita ikhnai kumta ula pelat ya ka bat ula ongro adan bakba menta kasngi namar bangadang shudap banbam kilai no nang ne bat penwit sho ya nga hangta kata ka khnai kala ai khublai ya using da ka baong khublai shibons im kanrat ba philamap bat ba phila pelat yanga da ka jing subon jong phi ngan om klet ro ya kane shilenter ka jing im jonga haden katokan esngi ula da ban pelat ya kata ka khnai kumta using ula ya kai ha kata ka klau klempoi perkhat ulangat ha ka jing riam jong kinong bemrat hangta hi ula yak sai ban pelat nang ta hanrai kita kinong bemrat kilate skam penban ya kata ka jar ka ba using ulangat bat kumta kila e no yu hangta kila mut banlai sha shnong banlai wat kali kenang baken yo bankit ya uta using ban yo bamdo shekata ka shnong jongki haden ba kita kinong bemrat kila lai no nangta using ula kerho da ka batenge bha kat hado ba kimrat baro ki basong hakata ka klau kila yo sngaulut ya ka jingkerho jongo kumjoro kata ka khnai kala yo sngau bar kala sngau tho ba using udan hapdeng ki jinge kumta kala ong usim kanrat udon hapdeng ke jinge ngadon kam banlek yarap ye o hangta hi kata ka khnai kala mare bran banlek she using banlek yarap ye o kumta onda kala poi kalio ishisha ba ulangan ha ka jingriam jong kinong bemrat hangta hi kala ong ye o kusim kanrat wat kuslai ngan sapan lait ye phi klam dapan slim kala kiu hajrong jong kata ka jar bat kala dai yaka kat hadu ba using ulalai no na kata ka jingriam bat ulalong ubalai loi deka jingarap jong kata ka khnai bat hamar hangta hi onda using ulalai no kita kinong bemrat kila poi hangta deka jing thmu banlek kit ye u shakashnong kumba kila thmu panban ki klamtip ba using ulalai no na kata ka jingriam kumta using ulio iyaki ula kerhu deka bajamba kat hadu ba kita kinong bemrat kila shepting bat ki klam la shu banlek ai ro kumta kila phet no nangta ban pelaj na ka jingma na uta using ubalaj na ka jingriam kumjoro using ula singotho ba wat ikhnai ibaret lane ibatrat bor
ila banle ya ka jingarap ka bakrau kumta using ulai kuble ya kata ka khnai da ka ba ong kuble shibon ya ka jingarap jongpi pan nadu nang ne shakman ngan om penchitom la ne penjenjar ya pi tu im da ka basuk hakan ne ka klau ka basen shar manga namar ba pi la pelaj ya ka jing im jong usem kumta kata ka khnai kala ong ya u kuble shibon sim kanrat ngan yai no shwa ho kumta using ulaong shano penlej balai pim tre shumo ban kiu hakamet jonga bat ban le kai kumta kata ka khnai kala kiu da ka jingkiman hakamet jong using bat kala jong suntoj na khali shatrong jong da ka jingkiman bat ka jing singaba hakata kapor ka jinge tho khana kala poi shika bakut bat ka jing sneng ka bangiyo nang ne kalong wala ngilong kibriu ki badap babyang ki baklain bor hadu kan no ro ngim dai pat ban ibeng ban pejpo ya ki baduk ki bakardo ki bak tlat bor namar ba chisien kasngi ngin sedon kam ya ka jingerap jongki wat ki batrat bor kila banle ya ka jingerap ka bakrau hakaba ki weipat kimla banle kum kata ka ba ki lele namar ngi im ha ka partai ngimla ban em marwe kumta ngidon kam ya ka jingerap mar kaliang iwe ya iwepat kat bangi dang im dang sa hasla jong kane ka partai ka jingerap mar kaliang ka jing spon ka jing yamap ya ka jing bakala jong kiwe kadai kaba kerpang tam ha ka partai ha ka ba ublei usingau baha e namar dai ublei ubala thawi obreu shekane ka partai ha ka dur jong uhi kublei shibon ya pi baro ngin se kendo pat ha ka we ka video kublei shibon